phi shet kylla. Baroh kin long ka jingphos, ka jingphos ni u kynshah. Ei Duh, nga la ïoh. Ari ma Duh, wan di sini ma. Le nong chong. Wan. Te kumno, khlaiñ Duh. Biang hi, phi wan. Nga ruh biang hi. Ni wan wan phi ma Duh. Nga shu wan kai bad phi keiñ. La slem khlem ïohi shuh. Te phin leit phai biang shato ne phin sah na shane? Oho, ym lai de ïoh, wa to wa da kreh a shane. Kamon u leh a? Ma pynshang kylli no ma Duh ma, shaphang u Bah Rit. I leh em lai kreh ma. Leit trei leh ïoh man ka sngi. Sa kawei ruh nga ïohsngew ba phi wan shnong ma phi te, kwah ïohi keiñ la slem khlem ïohi shuh. Wan peit phi wanrah ne em ka thakshna dkhar ïa ngi wan naduh dkhar te. I leh em kam phi nga mo? Te nga leh kumno? Ban shu kylli noh ïa i Duh ne? I don samla ne em kumba u Bah Rit? Oi Duh, nga mut kylli na phi ba te katne phi la heh la san, nga mut kylli ba phi la, phi la, phi la i? Phi la dep bam ja? Oh, hooid, nga la dep. Ne phi kwah ri sha ne? Oh, nga dang sngewkhrang, nga dang shu dep. Oh. Te wi leh te mei te, em kam phi mo? Em, Duh, ngan leit noh shuwa phi mo. Bah Duh, Bah Rit shi wan em mo? Ta hi keiñ nga mut ban wan kren bad phi ba i Bah Rit don marwei bad ka la men kmie jong u. He? Em, nga mut ban ong ba bad i mei, bad i mei te, bad i mei jong u. I leh em em ïoh kurim mo? Ah, la dep shong kurim la phi Bah Rit. He? Mynshuwa, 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 mynta te u ym don kurim shuh. Ah, ka mut dang samen u katni leh. Aha, la arngut. He? Arngut, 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 arngut bad ka khun, bad ka khun jong u. Arngut bad ka khun jong u. Oh, i Duh te phi pat dang marwei ne phi la don samla ne? Nga te dang samen o. Ne, balei Duh ban da thok, te shu thok beit nga tip ba phi la don samla te. He, ïa u ong, ym em o. Eh, nga shu kwah tip, oi Duh nga mut ong ei ei te phi. Kaei, te ong nong i mut phi ong. Mut ong ba i Bah Rit te i dang ap sah ïa phi wat la i la heh khun ruh. Kumte mo? Eh, sngewlehraiñ sngi paralok ruh. Em, to kumte. Jingkhlem akor. Aha. Jingshongshit. Ta kumno pat? Bah Duh, ong ïa u Bah Rit mo wan ïachem wa nga. To Duh ngan sa ong nga leit noh mo. Oh, to. Sa kumba khlem raiñ lei u Duh. Oh. Leit shano? Wan kai bad phi. Eh, sa. Pyrkhat leh kumno kane ka. Pyrkhat ngan nga mut ban buh kba da. Su, i hangne la ka dom shong kai kren shuwa. Kam thui ei phi de. Eh, donkam ïa u. Eh, sa thu kan te shong kai shuwa de. Eh, nga kynmaw bai khor phi la slem leh mo tu ong. Bai khor. Ah, to phi ong phi na tu ka sien te. Oh. Eh, ta khor ta sa peit kin krum. Ïa shong kai shuwa ngan ïa kren phi shaphang ka Duh te. Ah. Shaphang ka Duh. Eh. Mut ong ka ïa um. Mut ong kynmaw ka Duh, por phi ong phi ong ka la don samla. Nga ïohi te. Em dei le, kan um, em dei phi. Nga dep leit ma nga ha ïing jong ka. Nga kylli bniah bha, nga dep puson bha jinglong jong ka, puson bha ïa ka jingim jong ka ba ka ïaid ka ïeng em. Em dei le samla. Dei tang paralok la ka ong ba ka dang single, ka dang ïa ap sah ïa u Bah Rit. Kumta. Te haba ka dang ap sah ïa phi phi pat. Shu shong. La jot leh te phi te ma. La jot leh la slem jong pa ïeit te kane. Te phi pynong kumno pynkylli syndon beit. Em pynkylli nga kam pynkylli phi. Pynkylli shano ïoh phi mon ma phi ngan pynkylli ma nga te. Lehraiñ ma nga em. Amon leh, amon leh. Nga shu ong. Nga shu ong i duh ba lada long ba lah te long ne em ba u ban leit kynduh ma phi te. Leit kynduh nga i duh. Ïong kumno, ïong kumno. Ïong long sa wan lashai. Ïong sa wan lashai. Ha Lum Syntiew. Ani. Te nga tharai tang lashai hi. Dik dik leh nga. Dei phi duh, dei phi duh lashai te kynum te. Ma shu shong marwei noh, shong marwei noh, da dei ba duh lashai em, shong marwei noh. Ani. Phim don. Don sa te ban ïoh lok. Nga leit lang mo um. Em phi leit lang shano nga hap leit bylla. Leit bud ïa phi te. Phin su bai sngi noh ma phi nga. Ani. Tang kata ka bai ïa u bai ong. Te shipor pat ai te. Ha ïa ka to kein nga ong ngan sa ai phi to. Khuslai de leh ngan shu leit sha ïing ba kwong shibit. Sa leit kynduh phi ma phi te. Lashai mo. Ani. Nga shu ïaid lynti nangne nga sa ïohi ïa phi nga sa wan ïathuh kata ruh nga khlem mut ban da wan khnang. Namar nga khlem da trei shitom shuh phi kane ka jingpynwad lok ïa phi la phai. Kata ruh shu ïohi ba phi don sha ïing nga sa wan kren mut leit wad sha ki masi. Ani. To, ani nga ting leh nga kat ba pynkylli phi shu long kumtu leh. Da ting te ym dei te ma nga ba duh ma phi te. Em to, to, jait ba i duh mo. Oh, nga shu wan ïathuh ïa kata nga khlem ong ba don bok ïoh ne em da um ïoh ruh dep shu to da ïoh ruh biang. Nga te um da don ri phi te ngam nud shuh leh ban kren i duh. Ote. Haban ïa trei lang em burom markylliang ri phi te kynum tang kata ka bai ïa u. Ta ka mut nga ïa phi ngan pynwad noh sa ma nga mo. Em pynwad ri shuwa. Siew shu kata ka bai ïa u ba la shim. Oh, siew leh ïa u um kata shu leit beit sha dukan, leit beit sha bar. Ruh biang kein. Ïa u mo. Em ngan ong kumne um te ngan sa siew kylliang ma nga ban pynwad samla ïa phi mo. Em phi samla nga wad hi ma nga kam nang ma nga ban wad ban ïa phi. Pynwad ha phi phi ïa wad ïa katu kaba. Ni. Da ka ïaid sha khmat sha dien um ithuh ka dur ka dar phi. Katu kein kaba kham long pher ban kiwei kein. Pher phi tang ba la pher palat te da dei ba lip lait permit te kein ting de. Da lip lait ta sa ai da ka tang sharak kein. Ne to ka kam lang am pat kwai. Phi kren sha to lashai. Sha ti kena Lum Syntiew 12 baje mynsngi. To da leit nga dum don i duh te um la kut beit. Dum don i duh te sa wan wad nga na ïing da la kumno kumno ruh. Step ma nga namar ka thikna te ka ong ba ka wan beit lashai. To. Leit noh mo. Marjan si shibit. Sa kynduh hoi. Nyngkong nga ïohi ïa phi duh briew ba shisha. Nga wan ban pyrkhat kumno phin long jong nga. Phi leh aïu hangto? Nga lehkai. Bad no phi wan shane? Nga wan bad i pa. Shaei i pa jong phi? I don shakai. Ynda nga la kren, phi kren ïa nga. Tang shi kylli phi la dei i ba ïeit jong nga. Nga ïeit ïa phi bad phi ïeit ïa nga, nga kwah ban don lang bad phi shirta. Wat ïeh ïa nga, ngan ïeit ïa phi. Shi junom bad phi ngan teh kynjri. Jingkmen mynsiem ba ngam lah batai. Jingim baroh ha phi nga la rai. Duh, nga don hangne. Ka jaka kaba nga ïeh ïa phi mynshuwa. Te kumno te, u ïeh biang phi ne kam dang shuwa? Kata ka lah ban long. Ka lah ban ym long ruh. Hynrei ka shong sa ka rai jong phi. Nga ïeit ïa phi bad phi ïeit ïa nga, nga kwah ban don lang bad phi shirta. Wat ïa ïa nga, nga ngan ïa thiah phi. Shi junom bad phi ngan teh. Phi pat phi la don samla te? Oh, mem mo. Ha ka por ba nga wan shane pat nga ïohi phi ba phi wan kai bad uto uwei. Em, dei sam, to samla ïong nga uto. Uto to u paralok ïong nga por wa lai lang i chapoh dkhar. Te ïa lai lang i se. Ym to u chana, ym to u khynroo ïong nga uto. Oh, kumta. Ai. Phi ong, phi kwah mo mi ong. I khun jong phi ne? Hooid, i khun jong. Papa, i mami jong nga ine? Hooid keiñ, nga dei mami jong phi. Nga ïeit ïa phi ba phi ïeit ïa nga, nga kwah ban don lang bad phi shirta. Wat ïa ïa nga, nga ngan ïeit ïa phi shi junom.